Okay, let's open our Bible from the epistles of Paul to Ephesians chapter 4. Ngin plie ka Baibl ka jong ngi sha ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus ka lynnong kaba saw. आइए हम बाइबल को खोलेंगे, इफिसियों की पत्री उसका 4 अध्याय। And verses from 11 to 13. Naduh ka dkhot kaba 11 haduh 13. और उसके 11 से लेकर के 13 आयत तक। But let me read only 11 and 12. Bad sha ngan plie ka dkhot kaba 11 bad 12. लेकिन मैं आपके लिए 11 और 12 आयत को पढ़ूंगा। And he himself gave some to the apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers for the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. Bad u thung ïa kiwei ban long ki apostol, kiwei ki nongïathuh lypa, bad kiwei ki nongïathuhkhana, kiwei ki nongsharai, ki nonghikai, ïa kiban pynjngai ki riewkhuid ïa ka jingtrei ka jingshim ktien Blei, ïa ban tei ka met U Khrist. और उसने कितनों को प्रेरित नियुक्त करके, और कितनों को भविष्यवक्ता नियुक्त करके, और कितनों को सुसमाचार सुनाने वाले नियुक्त करके, और कितनों को रखवाले और उपदेशक नियुक्त करके दे दिया। In one verse, we could see five ministry gifts. Ha kawei ka dkhot ngi ïohi san tylli ki jingai jong ki shakri. और इस वचन में आप देखते हैं पांच प्रकार के सेवकाई का जो वरदान है। The gift or the ministry gift that has given some to be apostles. Ka jingshakri ba la ai ban long ki apostol, ka jingai ka jingshakri ban long apostol. और इसमें से सेवकाई के लिए कुछ को जो है कि प्रेरित की सेवकाई दिया गया है। Some to be prophets. Katto katne ban long ki nongïathuh lypa. और कुछ को भविष्यवक्ता करके। Some to be an evangelist. Katto katne ban long ki nongïalap, ki nongïathuhkhana. और कुछ को सुसमाचार प्रचार करके। Some to be pastors and some to be teachers. Bad katto katne ban long ki nongsharai, bad katto katne ki nonghikai. कुछ को रखवाले और उपदेशक करके नियुक्त किया गया है। It means not everyone apostle, not everyone prophets, not everyone evangelists, not everyone pastors, not everyone teachers. Ka mut ym baroh ki long apostol, ym baroh ki long nongïathuh lypa, ym baroh ki long ki nongïalap, ym baroh ki long ki nongsharai, ym baroh ki long ki nonghikai. और इसका मतलब ये नहीं कि हर एक भविष्यवक्ता है, हर एक प्रेरित है, हर एक सुसमाचार प्रचारक है, हर एक रखवाले है, हर एक उपदेशक है। Therefore, the church need to open its eyes to see that this fivefold ministry or five ministry gift is required to function in the church. Bad kumta ka donkam ïa ka balang ban ïohi, ban klet ki khmat ïa ka jingdonkam ïa ki san syrtap ki jingshakri lane ki jingai jong ka jingshakri ha ka balang. और कलीसिया के लिए जो है कि ये जो पांच प्रकार की सेवकाई है, इसके लिए अपनी आंखों को खोलना चाहिए, ताकि कलीसिया की सेवकाई के लिए ये पांच प्रकार की जो सेवकाई है, उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। During the time of Jesus, we know it was called Apostle of the Lamb, Apostle of Jesus Christ, 12 Apostle of Jesus Christ. Ha ka por jong U Trai Jisu ngi tip ba la thung ïa ki 12 ngut ki apostol, ba la khot ïa ki ki apostol jong U Langbrot. और यीशु मसीह के सेवकाई के दौरान ये 12 प्रेरित जो कि नियुक्त किए गए थे और ये 12 प्रेरित कहलाते थे। And later on, there are many apostles that Jesus given to the church where their function is to be an apostle. Bad hadien pat la ïohi ba U Jisu u la sei shuh shuh ïa ki apostol ban long ki apostol jong ka balang. और उसके बाद जो है कि यीशु मसीह कलीसियाओं को प्रेरित की सेवकाई के लिए दे दिया, ताकि कलीसिया की सेवकाई अच्छी तरह से चले। And then the ministry time of Jesus was there. Kam thymmai shuh ïa ngi namar ha ka Testament kaba rim ki don ki nongïathuhlypa, bad kumjuh ha ka por ka jingshakri jong U Trai Jisu ki don ki nongïathuhlypa. और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यीशु मसीह के समय में भी भविष्यवक्ताओं की सेवकाई थी। And also evangelists. Bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam. और सुसमाचार प्रचार की भी सेवकाई थी। And pastor, everyone knows. Bad ki pastor baroh ki ïathuh. और रखवाले या पास्टर की सेवकाई हर एक जानते हैं। Teachers, everyone knows. Ki nonghikai baroh baroh ki ïathuh. उपदेशक हर कोई जानते हैं। And no need to explain, everyone accept as a pastor. Ym donkam ïa kaban batai, la ïoh shaphang jong pastor. और हर एक के बारे में विस्तार से बताने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ पास्टर या रखवाले के विषय में बताना चाहते हैं। And everyone likes to call pastor. Bad baroh baroh ki sngewtynnat ban ong ban khot pastor. और हर एक पसंद करते हैं कि पास्टर के नाम से पुकारे जाएं। If you go anywhere in India, they said, "I'm a pastor." Even one believer, "I'm a pastor." Even they are not planting any church, they are not taking care of any church, they said, "I'm pastor." Everyone likes to call pastor, pastor, pastor. Katba phi leit ha India baroh kin kam ïa ki pastor. Bad kine kiba ngeit, kiba ym shym la don kano kano ka balang, kim seng kano kano ka balang, kin kam ïa ki, kin khot ïa ki ba ki long ki pastor. Baroh ki sngewtynnat ban shim ïa kata ka kyrdan, ïa kata ka nam pastor. Bharat के किसी भी क्षेत्र में चले जाएं, तो हर एक जो है कि अपने आप को पास्टर कहलाना पसंद करते हैं, चाहे उनके पास एक ही विश्वासी क्यों ना हो, वो कलीसिया का स्थापना भी नहीं किए हो, लेकिन फिर भी पास्टर कहलाना पसंद करते हैं। I would like to explain and define the offices of the apostle, the prophet, evangelist, and Bible teachers. But because of the time, I will spend time this moment about the ministry of the pastor. Nga kwah ïa kaban batai shaphang kane ka jingshakri jong ki apostol, ki prophet, bad ki nongïathuhkhana, bad ki nonghikai, hynrei namar ka jinglyngkot jong ka por, ngan shu kren tang shaphang ka jingshakri jong ki pastor. आपको प्रेरित या सुसमाचार प्रचारक, रखवाले या बाइबल उपदेशक को बारे में बता सकता हूँ, लेकिन अभी यहाँ जो है कि जो पास्टर है या रखवाले हैं, उसके विषय में मैं आपको बताना चाहता हूँ। Hopefully, after listening this teaching, you will mean when you call pastor. Da kaba kyrmen ba hadien jong kane ka jinghikai, ka da don sha ka jingmut lada ngi khot ïa lade ki pastor. और इस शिक्षा के बाद आप समझ जाएंगे कि क्या सच में आप अपने आप को पास्टर कहलाना पसंद करेंगे या नहीं। It is not matching with this teaching of the Word of God, then better to put pause by calling pastor. Ba lada kam ïahap satia bad kane ka jinghikai, ka bha ba buh noh u dak, full stop, u dak sangeh ïa kaban khot ïa lade pastor. और यदि इस शिक्षा से आपका जो है कि शिक्षा से यदि आप सहमत नहीं होते हैं या समझ में नहीं आता है, तो आप जो है कि अपने आप के आगे टाइटल पास्टर कहलाना छोड़ दें। When God set different ministries in the body of Christ, Haba U Blei u la buh ïa ki jingshakri bapher bapher ha ka met ka jong u, met U Khrist. और जब मसीह के देह की विभिन्न प्रकार की जो सेवकाइयाँ हैं, He did it with great care, and in doing so, he provided for a great variety of expressions. U leh ïa kane da kaba peit biang biang ba kan don ka jingsumar kaba bniah. God realized the tremendous varieties of needs that exist among his people, and he is very much much concerned that all of those needs were met. U Blei u ïohi ïa ki jingdonkam bapher bapher ha ka met ka jong u, ne kata u pynmih ban pyndap ïa ki jingdonkam bapher bapher ha kata ka met. और जहाँ वो सेवा करते हैं, उनके बीच में वो अनुभव करके समझते हैं, जहाँ पर उन्हें सारी इन चीजों को समझने की आवश्यकता है। The office of a pastor is a high calling. Kata ka office ka jong u pastor ka dei ka jingkhot kaba shajrong. जो रखवाले का कार्यालय है या पास्टर का कार्यालय है, उसको जो है कि उसमें होना जो है कि बहुत बड़ा बुलाहट है। And he who is successful in it has a great reward awaiting him. It is an office which is very demanding. Bad lada ka don kata ka jinglah ha kaban leh ïa kata ka kam, u don ka bainong kaba khraw, bad ka don ka jingdawa ruh kaba khraw ïa ka kam ka jong u. और उस कार्यालय में जो रखवाले या पास्टर की जो सेवकाई है, वो बहुत महत्वपूर्ण है। Some people, because they have graduated from theology, they call themselves pastor. Ki don katto katne tang na ka daw ba ki la pyndep ïa ki jingpule na ki skul theology, ki kam ïa lade, ki khot ïa lade ba ki dei ki pastor. और बहुत सारे या कुछ सोचते हैं कि उन्होंने थियोलॉजी का अध्ययन किया है, कंप्लीट किया है, और इसलिए उन्हें पास्टर के नाम से बुलाया जाना चाहिए। But some churches, because they don't have anyone, they just ordain so that there should be pastor in the church. Bad ki don ki balang namar ba ka jingbym don briew ki la shu ordain, la ordain ïa ki kum ki pastor. लेकिन कुछ कलीसियाओं के पास इस प्रकार की शिक्षा पाए हुए लोग नहीं है, परंतु वहाँ पर अभिषेक किया जाता है, नियुक्त किया जाता है, ताकि कलीसिया का पासवान बन करके, रखवाले बन करके देख रेख करे। There are some people, they love to call themselves pastor. Ki don katto katne ki briew kiba ïeit ban khot ïa lade ki pastor. और वहाँ बहुत से लोग हैं जो अपने आप को पास्टर कहलाना पसंद करते हैं। But we are here not to judge anyone, not to condemn, not to justify anyone, but let's go what the Bible wants us to hear and teaches us to do. Hynrei ngim don hangne satia ïa kaba ngin bishar, ban pynrem lane pynksan ïano ïano, hynrei tang ban shu kren ïa kaei ba ka Baibl ka kren. लेकिन हम यहाँ आपका जो है कि न्याय करने के लिए नहीं है और न ही नुक्ताचीनी करने के लिए हैं, परंतु आइए हम देखें कि बाइबल रखवाले के विषय में या चरवाहा के विषय में क्या बताती है। And some believers, they love to call pastors to someone because when they ask him to come to pray for the sick, or when any misfortune strike their family, or when difficulties come in their house, they love to call their pastor and say them pastor because they can do all these things. Bad kiba ngeit haba ki don hapdeng ki jingpang ki shitom lane kino kino ki jingeh, ki jingwan hap ha ka jingim ka jong ki, ki ju sngewtynnat ban khot ïa ki pastor, namar ki pastor ki lah ban leh ïa kata ka kam. और जब किसी परिवार में कोई बीमार हो जाता है और उस समय में जब वो किसी को बुलाया जाता है प्रार्थना करने के लिए, तो वो आते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो उस अवस्था में वो सोचते हैं कि ये मेरा नाम जो है कि पास्टर के नाम से या पास्टर शब्द से मुझको बुलाया जाना चाहिए। And also they would like to call them because they were expected to comfort the bereaved when death visit a home. Bad ki kmie lynti ki khot kumta ïa ki pastor, namar ki kmie lynti ïa ka jingpyntngen kaba kin ïoh haba ki don ha kano kano ka jingsngewsih lane haba ki ngat ha kano kano ka jingeh. और वो जो इस बात से पसंद करना चाह करते हैं कि उन्हें पास्टर नाम से, रखवाले नाम से पुकारा जाता है और इसलिए उनको जो है एक उच्च स्थान मिलना चाहिए घर में बैठने के लिए। Okay, point number 1. Let's see the qualification of the pastor. Mynta ngin ïa leit ban peit ïa ka kti kyrdan jong u pastor. और आइए हम पहली बात जो देखेंगे और ये है कि एक रखवाले का, एक चरवाहा का योग्यता क्या होनी चाहिए? What is the qualification of the pastor? Kaei kita ki kyrdan kiba u pastor u dei ban don? और एक चरवाहा का योग्यता क्या होना चाहिए? Some churches, they said those who qualified theology or educated, they can be a pastor. Ki don katto katne ki balang ki ong kito kiba la pass na ki skul theology, lane ki la long ki briew kiba long kiba stad, kumta ki la bit nam ban long ki pastor. और कुछ कलीसियाएं जो है कि इस बात से सहमति होते हैं या कहते हैं कि जो थियोलॉजी कंप्लीट किया है और शिक्षा प्राप्त किया है, वही पासवान होने के योग्य है। Some group of people, they call pastor because they know how to preach, teach, and pray for the sick. And then they said, "Now we will ordain pastor." Ki don pat ki kynhun ki ban long pastor, ki briew kiba lah ban ïalap, ki lah ban hikai, ki lah ban duwai na ka bynta ki jingdonkam na ka bynta ki bym. लेकिन कुछ संस्थाएं हैं जो कि ये देखते हैं कि हाँ, आप प्रार्थना कर सकते हैं, प्रचार कर सकते हैं, और इसलिए हम आपको पासवान के रूप में नियुक्त कर सकते हैं। But here, let us see the qualification. Hynrei hangne ngin ïa peit ïa ka jinglong ba bit nam. लेकिन आइए हम यहाँ देखें कि योग्यता क्या होना चाहिए एक पासवान की। Qualification is here according to Gospel of John chapter 10 verse 4. Kane ka long ka kyrdan ba bit nam, katkum ka Gospel Ïoannis, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 4. और एक पासवान, यूहन्ना रचित सुसमाचार 10 अध्याय के 4 आयत के अनुसार, A pastor must be able to lead the sheep. U pastor u dei ban lah ban ïalam ïa ki langbrot. और एक पासवान जो है कि, या एक चरवाहा जो है कि भेड़ों की अगुवाई करने वाला होना चाहिए। He must be able to lead the believers in the right way, in the pasture, in the good food, spiritual food for them. U dei ban lah ban ïalam ïa ka kynhun langbrot bad ban bsa ïa ka jingbsa kaba kynjah mynsiem na ka bynta jong ki. एक अच्छा पासवान या अच्छा चरवाहा अपने भेड़ों को, अपने विश्वासियों को एक अच्छे आत्मिक भोजन के तरफ या उस हरियाली के मैदान में अगुवाई कर सकता है। If he is to lead God's people, he must be one who has walked before the people in the ways of God. Lada u dei uta u nongïalam jong ki briew ki jong U Blei, u dei ban long uta uba ïaid hashwa jong ki ba im ryngkat bad U Blei. और एक पासवान जो है कि वो लोगों के बीच में अच्छी तरह से कार्य किया हुआ होना चाहिए, ताकि वो लोगों का अच्छी तरह से अगुवाई कर सके। If he has not experienced basic fundamental truth, he will not be able to lead others in them. Lada um pat don kano kano kata ka jingmad kaba kynjah mynsiem ha ka jingim ka jong u, um lah ban ïalam ïa kiwei pat. यदि वो पासवान यदि अच्छे सिद्धांतों को सीखा नहीं है, तो वो अच्छे से अगुवाई नहीं कर सकता है। According to the book of Acts, chapter 6, Katkum Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 6. और प्रेरितों के 6 अध्याय के अनुसार, During the time of the apostles, Ha ka por jong ki apostol, और प्रेरितों के समय में, before they ordained deacon in the church in Jerusalem, they need to be baptized in the Holy Spirit. Also, they must be a man of faith. Also, a wisdom of God should be upon him. And he must have a good reputation from outside. Ha ka por jong ki apostol shuwa ïa kaba kin ordain ïa ki deacon, ki deacon ki dei ban long kiba dap da u Mynsiem jong U Blei, ki dei ban long ki briew kiba don ïa kata ka jingstad, ki dei ban long ki briew kiba don ïa ka nam babha. और कलीसिया में पुरनियों को नियुक्त करने से पहले उस समय ये देखा कि वो निश्चय ही पवित्र आत्मा के द्वारा अभिषेक किया होना चाहिए और वो जो में पुरनिया के रूप में नियुक्त किया जाता था। The apostle emphasized so much about the baptism in the Holy Spirit. Ki apostol ki ban jur bha ïa ka jingbaptis ha U Mynsiem Bakhuid. और ये प्रेरित जो है कि पवित्र आत्मा के अभिषेक से अभिषेक किया होना चाहिए। Here let's see the qualification of the pastor. और यहाँ जो है कि एक पासवान की योग्यता क्या होना चाहिए, वो हम देख सकते हैं। Ngin ïa peit ïa ki jinglong ba bynta jong kita ki pastor. A pastor must be able to lead the sheep or the believers. U pastor u dei ban lah ban ïalam ïa ka kynhun langbrot lane ïa ki bangeit. एक पासवान जो है कि इस योग्य होना चाहिए कि वो भेड़ों की अगुवाई कर सके। Number one, Ba nyngkong, पहली बात, if he wants his people to pray, he must be a man of prayer. Lada u kwah ba ki bangeit kin long ki nongduwai, u dei ban long u briew jong ka jingduwai. जब लोग चाहते हैं कि प्रार्थना करें, तो वह मनुष्य सच में एक प्रार्थना करने वाला व्यक्ति होना चाहिए। If he wants his people to give tithes and offering, he must first be one who give tithes and offering. Lada u kwah ba ki bangeit kin long kiba ai kawei ka na ka shiphew bad ki jingainguh, u dei ba nyngkong ban ai kawei na ka shiphew bad ki jingainguh. यदि वो चाहते हैं कि लोग जो है कि भेंट और दसवां अंश दे, तो वो व्यक्ति जो कि सबसे पहले दसवां अंश और भेंट देने में होना चाहिए। If he wants his believers to pray and fast, he must be a leader to do that. If he want his believer to come on time, he must be punctual and be on time and disciplined. Everything that he do, he should be an example to the follower, to the sheep, to the believers. Lada u kwah ba ki bangeit kin long ki nongduwai bad ki nongshah jingïeit, lada u kwah ba ki bangeit kin wan biang por sha ka jingïaseng, u dei ban pyni da lade, da ka nuksa, da kaba leh kumta ïa lade. एक अच्छा पासवान जो है कि चाहता है कि उसके विश्वासी उपवास करे, प्रार्थना करे, तो सबसे पहले इसको प्रार्थना और उपवास करना चाहिए। He must exhibit a lifestyle that sheep can follow. U dei ban pynpaw ïa kata ka rukom im kaba ki bangeit ki lah ban bud biang. और उसका जीवन जो है कि ऐसा जीवन होना चाहिए जिससे कि विश्वासी उसके जीवन का अनुसरण करे। That is the qualification of the pastor. Kata ka dei ka jinglong ba bynta jong u pastor. और यही एक पासवान की योग्यता है। I'm not talking here about the degree or the education. I'm speaking here about the qualification according to the word of God. Ngam kren hangne ïa ka kyrdan pule, hynrei nga kren ïa ka jinglong ba bynta katkum ka ktien ka jong U Blei. मैं यहाँ जो किसी प्रकार का शिक्षा और योग्यता के बारे में बातचीत नहीं करता हूँ, लेकिन एक पासवान की क्या योग्यता होना चाहिए, परमेश्वर के वचन के अनुसार उसकी हम बात कर रहे हैं। A pastor must be able to feed the flock and provide pastures. According to Jeremiah 23:4, 1 Peter 5:2 to 3, and Acts 20:28. U pastor u dei ban lah ban bsa ïa ka kynhun langbrot bad ban ïalam sha ka jaka phlang katkum Jeremiah 23:4, 1 Petros 5:2 bad 3, Kam ki Apostol ka lynnong 20, khot 28. और एक पासवान जो है कि अपने भेड़ों की अच्छी तरह से रखवाली करना चाहिए और उसको हरी हरी चराइयों में लेकर के चलना चाहिए, जैसे कि यिर्मयाह उसका 23 का 4 में और 1 पतरस 5 का 2 से 3 में और प्रेरितों के काम 20 के 28 में लिखा हुआ है। Jeremiah 23:4 says, "I will set up shepherds over them who will feed them, and they shall fear no more, nor be dismayed, nor shall they be lacking, says the Lord." Jeremiah 23:4 ka ong ba ngan buh ïa यिर्मयाह कहता है कि मैं उनके लिए ऐसे चरवाहे नियुक्त करूंगा जो उन्हें चराएंगे, और तब वे ना तो फिर डरेंगी, न विस्मित होंगी, और न उनमें से कोई खो जाएगी। यहोवा की यह वाणी है। 1 Peter chapter 5, verse 2 and 3, it says, "Shepherd the flock of God which is among you, serving as overseers, not by compulsion, but willingly, not for dishonest gain, but eagerly, nor as being lord over those entrusted to you, but being example to the flock." To phin bsa ïa ka kynhun jong U Blei kaba hapdeng jong phi, da kaba sharai, ym da kaba leh jubor, hynrei da ka mon sngewbha hi, ym da kaba kwah myntoi, hynrei da ka jingsngew la kloi, ym kum kiba leh trai khlieh halor ki balang, hynrei da kaba pynlong ïa lade ki rukom ïa kata ka kynhun. 1 Petros 5:2 bad 3. और यहाँ परमेश्वर के वचन में इस प्रकार लिखा है कि परमेश्वर के उस झुंड की जो तुम्हारे बीच में है, रखवाली करो, और यह दबाव से नहीं, परंतु परमेश्वर की इच्छा के अनुसार आनंद से, और नीच कमाई के लिए नहीं, पर मन लगा करके, और जो लोग तुम्हें सौंपे गए हैं, उन पर अधिकार न जताओ, वरन झुंड के लिए आदर्श बनो। As a pastor, he must be able to provide the necessary food and water that will nourish, strengthen, and build up the people of God. Kum u pastor, u dei ban lah ïa ka bsa ban ai um kaban tei bad ban wanrah ïa kata ka jingbam kaban tei ïa ka balang. और एक पासवान को चाहिए कि भेड़ों के लिए अच्छा से अच्छा जो है कि भोजन का प्रबंध करे। And before he feed the sheep, he must be one who is constantly involved in personal preparation and feeding on the Word of God. Bad shuwa ïa kaba u bsa ïa kiwei, ka dei ba un pynbiang ban tayar ïa lade da kaba bsa ïa lade halor ka ktien ka jong U Blei. और भेड़ों के भोजन का प्रबंध करना, परमेश्वर के वचन से अपने आप को अच्छी तरह से तैयार करना चाहिए, जिससे वो भेड़ों की भोजन को प्रबंध कर सके। What do you think about the church, the believer, if they have a pastor who never read the Bible, never prepare, never pray, fast, never spend time with God, never read the Word of God, and every Sunday stood before the believers and lecture to them, feed them, what you will expect the believers or the sheep will get food out of that pastor? Kumno kan jia lada u pastor ïa lade um ju duwai, um ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei, um ju pynlut por ïa lade ha khmat jong U Trai, bad man la ka sngi U Blei un ïeng bad ban ai ïa ka jingkren sha ki bangeit? Kumno kan jia ïa ki bangeit kaba kum kita? ऐसे पासवानों के विषय में आप क्या कहना चाहेंगे, जो न कभी बाइबल पढ़ते हैं और न ही प्रार्थना करते हैं, लेकिन जब संडे आता है तो विश्वासियों के बीच में खड़ा होकर के एक बहुत बड़ा भाषण देने लगते हैं, तो आप उन विश्वासियों के विषय में और उस पासवान के विषय में आप क्या कहना चाहेंगे? Pastor must give himself to the Word of God and prayer according to book of Acts chapter 6 verse 4. Bad u pastor u dei ban aiti ïa lade sha ka jingduwai bad sha ka ktien ka jong U Blei, katkum Ki Kam ki Apostol ka lynnong 6 ka dkhot kaba 4. और एक पासवान को जो है कि प्रेरितों के काम 6 का 4 के अनुसार होना चाहिए। He must minister meat in due season to the household of God. U dei ban long uta ka jingai, ka jingpynthymmai man la ka por sha ka ïing ka jong U Trai. उसे परमेश्वर की मंडली को अच्छी तरह से देख रेख करने वाला होना चाहिए। He must be able to communicate and to break down the food to various levels of the body. According to Gospel of John, chapter 16, verse 12, Isaiah 40, verses 11 and 29. U dei ban lah ïa kaban kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki bangeit, katkum ka Gospel jong u Ïoannis Hynriew ka dkhot kaba 12, kitab Isaïah. और यूहन्ना रचित सुसमाचार 16 के अनुसार और यशायाह नबी के। He must be able to feed all levels from the very young to the very old. U dei ban lah ban bsa naduh kiba dang long haduh kiba la san. और वो जो है कि ऐसा पासवान होना चाहिए कि बिल्कुल जवान से लेकर के बुढ़ापे तक उसको जो है कि भोजन का प्रबंध करना चाहिए या उसकी देखरेख करना चाहिए। Every normal flock will have sheep at every stage of development. Bad kawei pa kawei ka kyndon ka don la ki step bapher bapher ha kata ka jingroi ka jingtei ïa ka. क्योंकि हर एक जो है कि जो भेड़ है, वो जो है कि व्यक्तिगत जो है कि रिश्ते को बनाए रखना चाहिए उसके साथ में। A pastor must have a personal relationship with the sheep. U pastor u dei ban don ka jingïadei ba shimet ka jong u bad ka kyndon langbrot. और एक पासवान को अपने भेड़ों के साथ एक व्यक्तिगत रिश्ते बना करके रखना चाहिए। Point number one. Ka point kaba nyngkong. पहली बात। A pastor should know the name of his people according to John chapter 10 verse 3. U pastor u dei ban tip ïa ka kyrteng jong ki briew ki jong u, katkum ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 3. और एक पासवान को अपने लोगों के नाम जो है कि व्यक्तिगत तौर से मालूम होना चाहिए। यूहन्ना रचित सुसमाचार 10 अध्याय का 3 पद के अनुसार। If you don't know the name of your believers in your local church where you are looking for or taking care of them, it shows that you are not a good pastor. Lada phim tip ïa ka kyrteng jong ki bangeit jong ka balang kaba phi sharai, ka pyni ba phim dei u pastor ba dei biang. और जिस कलीसिया में आप सेवकाई कर रहे हैं, आप अपने विश्वासियों का नाम नहीं जानते हैं, तो इसका मतलब ये पहचान है कि आप एक अच्छा पासवान नहीं हैं। Gospel of John chapter 10 verse 3. Gospel Ïoannis ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 3. यूहन्ना रचित सुसमाचार 10 अध्याय उसका 3 पद के अनुसार। To him the doorkeeper opened, and the sheep hear his voice, and he called his own sheep by name and lead them out. Ïa une u ap jingkhang plie, te kita ki langbrot ki sngap ïa ka ktien jong u, bad ki langbrot la ki jong i u khot da ka kyrteng, bad u ïalam shabar ïa ki. उसके लिए द्वारपाल द्वार खोल देता है और भेड़ उसका शब्द सुनती है और वो अपनी भेड़ों को नाम लेकर बुलाता है और बाहर ले जाता है। Point number two, a pastor should not only know the names of his people, but he should allow himself to be known to them. Pastor, ka point kaba ar ka long, pastor um dei ban shu tip tang ïa ki langbrot, hynrei ba ïa u ruh u tip ïa ki langbrot. एक पासवान जो है कि सिर्फ यही नहीं जानता कि वो हर एक के नाम को जानता है, परंतु इस बात को भी उसको जानना है कि जो भेड़ है या जो विश्वासी है, उसको पहचानती है। It means he must identify with the people. Ka mut u dei ban pynithuh ïa lade bad ki briew jong u. और इसका मतलब ये कि लोगों के बीच में आपका पहचान होना चाहिए। It means he must sit where they sit. Ka mut u dei ban shong ha ka jaka kaba ki don. इसका मतलब ये है कि जहाँ वो बैठते हैं, वहाँ आप बैठिए। It means he must let them know he is one of God's sheep himself. Bad ki dei ban tip ba u ruh u dei uwei na ki langbrot jong U Blei hi. उन्हें इस बात को जानने दे कि वो जाने कि वो परमेश्वर के स्वयं भेड़ें हैं। Ezekiel chapter 3, verse 15. Ezekiel ka lynnong एजकियल 3 अध्याय उसका 15 पद। Then I came to the captive of Tel Abib, who dwell by the river Chebar, and I sat where they sat, and remained there astonished among them seven days. Hynrei kumta nga wan sha kita kiba shong ha ka jinglong mraw ha Tel Abib, ki shong harud ka wah Kebar, sha kiba shong ruh, bad hangta nga la shong lyngngoh hapdeng jong ki hynñiew sngi. और मैं where they start. Ka ong nga la shong ha ka jaka kaba ki shong. और यहाँ बताता है कि जहाँ वो बैठे थे, वहाँ मैं बैठा रहा। In Philippians chapter 1, verse 28 to 30. Philippi ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 28 haduh 30. फिलिप्पियों 1 अध्याय उसका 28 पद। Now, we'll see a pastor must be willing to lay down his life for the sheep. Mynta ngin peit ba u pastor u dei ban mon sngewbha ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta ka kynhun langbrot. एक पासवान को अपने भेड़ों के लिए अपना प्राण देना चाहिए। Gospel of John chapter 10 verse 15 and 1 John 3:16. Gospel Ïoannis ka lynnong 10, ka dkhot kaba 15, ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका 10 अध्याय का 15 पद, पहला यूहन्ना 3 का 16। Here, Jesus said, "As the Father knows me, even so I know the Father there, and I lay down my life for the sheep." Kumba u Kpa u ithuh ïa nga, bad nga nga ithuh ïa uta u Kpa, bad nga aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta kita ki langbrot. और यहाँ लिखा है, इसी तरह मैं अपनी भेड़ों को जानता हूँ और मेरी भेड़ें मुझे जानती है और मैं भेड़ों के लिए अपना प्राण देता हूँ। A pastor must willing to lay down his life for the sheep. Pastor u dei ban mon sngewbha ban ai ïa la ka jingim na ka bynta ki langbrot. एक पासवान को अपने भेड़ों के लिए अपना प्राण देना चाहिए। Can we say hallelujah? Hallelujah. क्या कोई हालेलुया बोल सकता है? Next. Kaba bud. अगला। This means that there must be deep commitment and loyalty that the shepherd has to the sheep. Kane ka mut ka don kata ka jingaiti kaba jylliew bha ha ka jingïadei bad ka kynhun langbrot. एक पासवान के मन में या जीवन में अपने भेड़ों के प्रति जो है कि सहनशीलता होना चाहिए। It involves caring for the sheep in time of needs, according to John 10:13. Kane ka kynthup ïa kata ka jingsumar ïa ki langbrot ha ka por kaba donkam, katkum ka Gospel Ïoannis lynnong 10 dkhot 13. और एक पासवान को अपनी भेड़ के जरूरत के समय में खड़ा होने की आवश्यकता है। It involves visiting in the home of the sheep. Ka kynthup ïa kata ka jingleit jngoh ha ki ïing jong ki langbrot. यदि भेड़ के घर जा रहे हैं, It involves a continual watchfulness for the safety of the sheep. Ka kynthup ïa kata ka jingsharai barabor na ka bynta ka jingbha jong ki langbrot. तो इस बात का प्रदर्शित करता है कि आप अपने भेड़ों की देख रेख कर रहे हैं। This means the true shepherd is the one who places the well-being of the sheep above his own life and ministry. Kane ka mut ba u buh ïa ka jingbha jong ki langbrot kham hajrong ka jingmanbha, ka jingbha, wat ka jingim la jong ruh. और एक अच्छा जो है कि पासवान वही है जो अपने भेड़ों के प्रति जो है कि सहनशीलता रखता हो या उसकी देखभाल करता हो। Next point. अगला भाग, अगला जो है कि Qualification of the pastor. Ka point kaba bud, ka jinglong babitnam jong ki pastor. एक पासवान की योग्यता। Or the ministry of the pastor. Lane ka jingshakri ka jong ki pastor. या एक पासवान की सेवकाई। The responsibilities and obligations of the pastor. Ka jingkitkhlieh bad ki kamram ki jong u pastor. और एक पासवान का कर्तव्य या उसकी जो अनुभव है। The pastor must be impartial. U pastor, nga shah ong kumne, u pastor un dei uba ñiew shiliang khmat. एक पासवान जो है कि व्यक्तिगत तौर से संबंध रखने वाला होना चाहिए। He will not cater to the rich or to the influential. Ym dei ba u shakri tang ïa kita kiba riewspah bad kiba don ha ka bor. एक पासवान जो है कि उनके तरफ नहीं होना चाहिए जो आर्थिक रूप से मजबूत है, उनकी तरफ खिंचाव उसका नहीं होना चाहिए सिर्फ। He must be as Paul, be all things to all people that he might win some. U dei ban long kum ong u Paul, nga long, ha khmat jong ki briew nga long lut. और जहाँ वो सेवा करता जिनके बीच में है, उन सब के लिए एक समान होना चाहिए। He will not fail to rebuke open sin, according to 1 Timothy chapter 5, verse 20. U dei ïa kaban pynbeit da kaba shai, paidbah, ïa kito kiba leh bok, katkum 1 Timothy ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 6. और पास्टर पासवान को ऐसा होना चाहिए कि वो पाप से दूर रहे, 1 तिमोथी 5 के 20 के अनुसार। The pastor must be of unimpeachable or blameless character. Pastor u dei ban don kata ka jinglong kaba ym don kano kano ka dak jong ka jingthohbria lane ka jingshah kynnoh pop. और एक पासवान को अपने स्वभाव को बचा करके रखना चाहिए, उसके जीवन को कोई तुच्छ न समझने पाए। He must practice what he preach. U dei ïa kaban leh ïa kaei kaba u ïalam. एक पासवान जो प्रचार करता है, उसके प्रति उसको अपने जीवन में अभ्यास करना चाहिए। He must in all things be an example to his flocks and to his community. U dei ban long ka nuksa ïa ka kynhun langbrot bad ïa ka imlang sahlang. क्योंकि वो पासवान को अपने कलीसिया के लिए या अपने समाज के लिए एक ऐसा नमूना बनना चाहिए। 1 Timothy chapter 4 verse 12 and Titus chapter 2 verse 7. Timothy ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 12 bad Titus. Second chapter 2 verse 7. Lynnong ba 2 dkhot ba 7. 1 तिमोथियुस 4 के 12 और तीतुस 2 का 7 पद के अनुसार। He must avoid appearance of evil. U dei ban kiar na kata ka jingpaw ïa kaei kaei kaba ym bha lane kaba sniew. बुराई से उसको अलग रहना चाहिए। Example, they are always gossipy tongues. Ka nuksa ka long ki don bun ki jingïakren sop sop. और उदाहरण के लिए गलत शब्दों का प्रयोग करने वाला नहीं होना चाहिए। The pastor must always be courteous, polite, or respectful, according to 1 Peter chapter 3 verse 8 and Romans chapter 2 verse 10. Pastor u dei ban long barabor uba don akor bad uba burom, uba don burom, kum 1 Petros lynnong ba 2, 8, Rom 2:10. और एक पासवान को हमेशा उत्साहित और सम्मान देने वाला होना चाहिए। He must be warm and approachable. U dei ban long uba don ïa kata ka dohnud kaba ki briew ki lah ban ïashem ïakynduh ïa u. वो जो है कि पहुंचने वाला होना चाहिए भेड़ों के पास। He must show sincere interest in the welfare of his sheep. U dei ban pyni ïa kata ka jinglong ba shisur ka jong u, ba shida ïa u na ka bynta ka jingbha jong ki langbrot. और अपने भेड़ों को प्रति सहनशीलता दिखाना चाहिए कि वो अपने भेड़ों को इतना ध्यान करता है। Okay, next, the pastor must be punctual. Kaba bud, pastor u dei ban long uba biang por. और एक पासवान को समय का ध्यान रखना चाहिए। He must keep his appointments. U dei ban burom ïa kaei kaba u la ïakut. और जो समय उसको दिया जाता है या जिसको देता है, उसके प्रति उसको जो है कि हमेशा ध्यान देना चाहिए। He must carefully arrange his time to use it to the best advantage. U dei ban pyndonkam biang biang ïa ka por na ka bynta kata ka, katkum kata ka jingdonkam. और हमेशा अपने उस समय को जो उसने रखा है, उस पर उसको ध्यान देना चाहिए। In his visitation, he must not seem hurried all the time. Ha kata ka jingleit jngoh ka jong u, um dei ban long kyrkieh ha ki por baroh. और अपना जो उसका लक्ष्य है, उस लक्ष्य के प्रति हमेशा ध्यान रखना चाहिए। A pastor must take his faith with him into his home. U pastor u dei ban rah ïa ka jingngeit ka jong u ryngkat bad u sha ka jong ka longïing. अपने घर में भी विश्वास को बनाए रखना चाहिए। A wrong marriage will prove to be a steel trap. Ka jingshongkurim kaba bakla kan long ka jingriam kaba skhem. गलत जो है कि सही तरीका से विवाह नहीं हुआ है, तो आप जो है कि धोखा में पड़ जाएंगे। A wife and a prudent wife can be an asset to a man of God. Ka tnga kaba sian ka long ka spah kaba khraw ïa u briew jong U Blei. परमेश्वर के दास के लिए एक जो घमंडी स्त्री है, धोखे का कारण हो जाती है। Let me give an example. Sha nga ai ka nuksa. मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूँ। When a man goes through adverse circumstances, how it strengthened him to have a faithful companion at his side, giving encouragement and support. Ba u briew u ngat hapdeng ki jingjynjar, kumno ba u don ïa kata ka briew kaba ïaineh, kaba ai ïa ka jingkyrshan kum ha kata ka por kaba donkam. तो मैं बताना चाहता हूँ कि जब वो ऐसे परिस्थिति में होकर के गुजरता है, तो उसको किस प्रकार का सहयोग या सहायता मिलता है उससे। Next point. Ka point kaba bud. A pastor should from the beginning learn the life of faith. Pastor naduh kaba sdang u dei ban nang ïa ka jingim jong ka jingngeit. और एक पासवान को विश्वास के जीवन में शुरुआत में सीख लेना चाहिए। He must always look to God and not to man. U dei barabor ban peit sha U Blei, ym sha ki briew. उसको अपने जीवन में हमेशा परमेश्वर की ओर देखना चाहिए और न कि किसी मनुष्य की ओर। God has promised to supply all our needs according to Philippians chapter 4:19 and Psalm 23 verse 1. U Blei u la kular ban pyndap ïa ki jingdonkam katkum Philippi ka lynnong ba 4, dkhot ba 19, bad ka kitab Salm ka lynnong ba 23, dkhot kaba nyngkong. एक पासवान को हमेशा परमेश्वर पर निर्भर होना चाहिए। फिलिप्पियों 4:19 के अनुसार और भजन संहिता 23 का 1 पद के अनुसार। And pastor must be careful of temptation to borrow money from those of his congregation. Ba u pastor u dei ban kiar na ka jingpynshoi ban pan ram na kito kiba dei na ka balang ka jong u. और एक पासवान को इस बात में सावधान रहना चाहिए कि जिस कलीसिया में वो सेवा कर रहा है, तो उस कलीसिया से किसी से भी उधार नहीं लेना चाहिए। Cautions to pastor. Ki jinghusiar na ka bynta ki pastor. Paswan के लिए चेतावनी या सावधानियां। Pastor must not neglect their own spiritual growth. Pastor kim dei ban pyndep ïa kata ka jingsang ka kynja mynsiem jong ki. Pastor must not neglect और their own spiritual growth. और एक पासवान को अपने आत्मिक उन्नति के लिए तिरस्कार नहीं किया जाना चाहिए। Because many pastors, they are very busy and they forgot about their relationship with God, about their preparation, about their life or spiritual life. Ki pastor kiba bun ki don ka jingbun kam, bad kumta ki klet na ka bynta kata ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ki, bad ka jingïadei ka jong ki bad U Blei. बहुत सारे पास्टर्स, पासवान जो है कि परमेश्वर के साथ में कैसा रिश्ता होना चाहिए या उनके आत्मिक जीवन में कैसा होना चाहिए, इस बात को वो भूल जाते हैं। I have seen several times that pastor, when they sit in the church, they are very busy. They don't have time to listen the word. They go out, they pick up mobile phone, and then they call people. They come up here, they sit. They don't have time for their spiritual growth. And most of the time is rushing, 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 rushing. Bad man ka por nga shu ïohi ki pastor ba ki shong hapoh jingïaseng, ki mih shabar, ki kren phone, bad kata ka kam jong ki ka long kaba bun kam haduh katta katta, bad ka jingim jong ki ka long tang ban shu mareh, ban shu mareh, ban shu mareh. और बहुत बार मैंने पासवानों को देखा है कि वो जो है कि अपने कार्यों में व्यस्त रहते हैं, लोगों को सिर्फ आमंत्रित करने में ही लगे रहते हैं, इधर उधर दौड़ भाग करने में ही लगे रहते हैं। And because of busy schedule, it is easy to neglect their own relationship with God also. Bad namar kata ka jingbun kam ka jong ki, ka long kaba sop nangta jong ki ïa kaba kin leh lyndet ïa kata ka jingïadei bad ka jingsan pynjam sien ka jong ki bad U Blei. और अपने जीवन में व्यस्तता के कारण परमेश्वर के साथ जो रिश्ता होना चाहिए, वो भी उनका टूट जाता है। It was happened in the book of Acts chapter 6 verse 2 to 4 and Jeremiah chapter 10 verse 21. Bad ka la jia ha ka kum Ki Kam ki Apostol ka lynnong 6 dkhot kaba 2, ka lynnong 6 dkhot kaba 2 haduh 4, bad kumjuh ruh ki ka kitab. और ये बात जो है कि प्रेरितों के काम में और यिर्मयाह 21 में घटित हुआ है। We see even the early church, the apostle of Jesus Christ, they were too busy in serving food to the delegates, to the people who come from around Israel and behind and beyond Israel at that time, and they had to feed them, to take care of them. And there was a time that they could not do well also with that job. So they said, "It's better to appoint deacon in the church so that we can spend time in prayer and we can spend time in the Word of God and we can spend time in teaching the Word." And when they appoint the deacons and they specifically spend their time with the Word of God, with the ministry, the church increased, the church flourished, and the Word of God increasing around them and beyond them. Bad ki apostol ki bun kam, ha kaba ki sumar ki bsa ïa ki delegates kiba wan na kylleng jong ka Israel, bad kumta khnang ba ki lah ban pynleit jingmut ha kata ka jingshakri bad ka jingduwai, ki la thung noh ïa ki deacon ban leh ïa kata ka kam, bad kumta ka kam ka la roi, ka ktien ka jong U Blei ka la roi shikatdei eh. यीशु मसीह के समय में भी प्रेरितों ने अपने जो व्यस्तता था लोगों को भोजन खिलाने में, उसी में व्यस्त थे और इसलिए वो अच्छा से कर भी नहीं पाते थे उस प्रकार की सेवाएं। इसलिए उन्होंने ये निर्णय लिया कि हम पुरनियों को नियुक्त करेंगे, जिससे वो भोजन खिलाने में वो लगे रहेंगे और हम प्रार्थना में समय व्यतीत करेंगे। Jesus was living a balanced life. U Jisu u im ka jingim kaba long arngut bad biang jingthew. यीशु मसीह युद्धमय भरा हुआ जीवन व्यतीत कर रहे थे। How? Kumno? कैसे? He walked the whole day. There was a time that he doesn't have time to eat food, and he was very tired. He went to the wilderness. People follow after him. But even when he was very busy in the day, he balanced his life. In the night he prayed. He prayed the whole night. He get up early in the morning. He prayed in the morning, spend time with God, and his ministry going from strength to strength, from power to power. He busy with the people, and he never neglected his spiritual growth relationship with God the Father all the time. U Jisu u bun kam baroh shi sngi, lada u leit matlah shapoh khlaw, ki bun ki briew ki bud ïa u, ba u bun kam ha baroh baroh shi sngi. Hynrei ha ka por ban miet pat u duwai sha U Blei, u khie dang step, bad ha kata ka rukom u im kata ka jingim ban shakri ki briew bad ban tei ruh ïa ka jingïadei ka jong u bad U Blei. यीशु मसीह अपनी सेवकाई के दौरान पूरा दिन व्यस्त होने के नाते भी जब वो जंगल में जाते थे प्रार्थना के, लोग उधर भी भीड़ के भीड़ चली जाती थी, लेकिन फिर भी यीशु मसीह रात के समय में भी वो प्रार्थना में समय व्यतीत करते रहते थे। अपना जो परमेश्वर के साथ जो रिश्ता था उसको बनाए रखते थे और वो सामर्थ को प्राप्त करते प्राप्त करते जाते रहते थे। So we have to be like Jesus. Kumta ka dei ngi ba ngin long kum U Jisu. और इसलिए हमें यीशु के समान बनना चाहिए। Don't neglect your spiritual life, your spiritual growth, your relationship with God, your prayer, daily prayer, the Word of God, your time with God, as well as your ministry with the people. Wat nym lyndet satia ïa ka jingïadei, lyndet ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, ka jingsan kaba kynja mynsiem, ka jingpynlut por bad U Blei, kumjuh ruh ka jingïadei, ka jingshakri bad ki briew. अपने आत्मिक जीवन को बेकार न जाने दीजिए, परंतु अपनी आत्मिकता को परमेश्वर के साथ बनाए रखिए और आत्मिकता में आगे बढ़ते जाइए। Let's see here. Pastor must remember that their health is an important factor to the success of their ministry. Lada ngi peit hangne, ba ki pastor ki donkam ban kynmaw ba ka jingkoit ka jingkhiah ka dei ka daw ba na ka bynta ka jingjop jong ka jingshakri jong ki. एक पास्टर को इस बात को ध्यान रखना चाहिए और याद रखना चाहिए कि उसका शरीर जो है कि एक अच्छी सेवकाई के लिए स्वस्थ रहना बहुत जरूरी है। So you need to rest with God. Kumta ka dei ïa phi ba phin shong jahthait bad U Blei. आप जो है परमेश्वर पर निर्भर रहें। Prayer and fasting is the best relaxation with God. Ka jingduwai bad ka jingshah jingit ka dei kawei ka jingpynjahthait ïa lade bad U Blei. प्रार्थना और उपवास एक अच्छा परमेश्वर के साथ आरामदेह है। Relaxation is necessary according to Mark chapter 6 verse 31. Bad katkum ka Gospel Markos ka lynnong 6 kaba 31, ka jingpynjahthait ka long kaba donkam. मरकुस रचित सुसमाचार 6 अध्याय के 31 पद के अनुसार और एक आराम करना एक बहुत अच्छी बात है। And he said to them, "Come aside by yourself to a desert place and rest a while." U ong te ki, to ale ma phi kyrpang sha ri khlaw bad shong thait khyndiat. उसने उनसे कहा, तुम आप अलग किसी जंगली स्थान में आकर थोड़ा विश्राम करो। Rest a while, take a rest, relax. Shong thait khyndiat, shim ka por, shong thait. And विश्राम करें, आराम करें। And the church is the best relaxation for the pastor while having a meeting like this. Switch off your mobile phone. Switch off. No, God will take care of your family, your believers, everyone. Switch off, relax, listen the word of God, sing a song, worship the Lord, pray. This is the best time for you to relax. Bad ka jingïaseng ka dei kawei ka jaka kaba biang eh kaban shong thait, kum ha kane ka por ngi lah ïa kaba ngin pynlip noh ïa ki mobile phone bad ngin shu ïeh ha ka jingsumar ka jong U Blei, phin sumar ïa ki ïing ki sem ki jong phi bad ma u un sumar ïa ki jingdonkam ki jong phi. और एक कलीसिया जो है कि आपके लिए अच्छा विश्राम करने के लिए है या आराम करने के लिए आप इस प्रकार का सभा का आयोजन कर सकते हैं। आप गीत गाने में, प्रार्थना करने में, परमेश्वर के वचन का प्रचार करने में आप विश्राम कर सकते हैं, ताकि अपने मोबाइल को भी बंद रख सके उस समय आप दूसरे जो आपके दोस्त मित्र हैं, उनसे आपका संपर्क नहीं होगा। How many of you understand what I'm saying? आप में से कितने लोग इस बात को समझ रहे हैं जो मैं बता रहा हूँ? Katno ngut phi sngewthuh ïa kaei kaba nga ong? Relax in the presence of God. Shong jahthait ha ka jingrung ka jong U Blei. परमेश्वर की उपस्थिति में आप विश्राम करें। Like most of you, you never had time to rest. But when you come to this conference like this, make a plan, make sure that you are resting in the presence of God, listening the word of God, enjoying the ministry of praise and worship, and then prayer, and then listen the word of God. Relax, relax in the presence of God. Hallelujah. Kiba bun na pdeng jong phi, phi long ki briew kiba bun kam ma haduh katta katta. Te kum ha kane ka por, leh kmen, shong thait ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, leh kaba leh kmen ha ka jingïaroh, ha ka jingmane, bad ba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. आप में से बहुत सारे लोग जो है कि इस प्रकार का विश्राम नहीं प्राप्त करते, लेकिन जब आप यहाँ आए हैं और जब परमेश्वर के वचन को सुन रहे हैं या आराधना कर रहे हैं, गीत गा रहे हैं, तो आप अपने आप को बहुत एक अच्छा विश्राम महसूस करते हैं। Also, exercise is necessary for the pastor. Ka jingkilan met ruh ka long kaba donkam na ka bynta ki pastor. It's written in 1 Timothy chapter 4, verse 8. के लिए व्यायाम करना भी बहुत जरूरी है। La thoh ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8. Okay, hallelujah. Exercise. Exercise as a pastor. Kilan ïa ka met jong phi kum ki pastor. Control your appetite. Sumar ruh ïa ka rukom ba phi bam. Pastor must not be working for temporary gain or Ki pastor kim dei ban trei tang na ka bynta kata ka jingïoh nong ba tang shipor. और अपने आप को नियंत्रण में रखना, ज्यादा भोजन नहीं करना। 1 Peter chapter 5, verse 2. 1 Petros ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2. पहला पतरस 5 अध्याय का 2 पद। It says like this: Shepherd the flock of God which is among you, serving as overseers, not by compulsion but willingly, not for dishonest gain, but eagerly. To phin bsa ïa ki kumno langbrot jong U Blei, kiba pdeng jong phi da kaba shai, ym da kaba leh jubor, hynrei da ka mon, da ka mon sngewbha hi, ym da kaba wan myntoi, hynrei da ka jingsngewbha kloi. परमेश्वर के झुंड की जो तुम्हारे बीच में है, रखवाली करो, और यह दबाव से नहीं, परंतु परमेश्वर की इच्छा के अनुसार, आनंद से और नीच कमाई के लिए नहीं, पर मन लगा करके। Jesus warned of false shepherds in Gospel of John chapter 10. Jisu u ai ka jingmaham na ka bynta kita ki nongsharai ba shukor, ka Gospel ka Ïoannis, ka lynnong kaba 10. यीशु मसीह झूठे शिक्षकों से सावधान रहने के लिए कहते हैं, यूहन्ना रचित सुसमाचार 10 अध्याय। He mentioned three illustrations. U pyni lai tylli ki dur. उसने तीन उदाहरण दिए हैं। He says, a thief is one who steals but subtlety. A thief is one who steals and subtlety. U nongtuh u wan ïa ka ban tuh da ka bunsien ki. एक चोर चोरी करने और घात करने आता है। A robber is one who steals by violence. U nonglute u lute da kaba leh jubor. और एक चोर चोरी और घात करने और नष्ट करने को आता है। A hireling is one who is paid to do a job but has to hunt for his sheep. U nongbylla u shu trei na ka bynta ka bainong ka jong u, hynrei u don ka dohnud na ka bynta ki langbrot. मजदूर जो न चरवाहा है और न भेड़ों का मालिक भेड़ियों को आते हुए देख भेड़ों को छोड़कर भाग जाता है। So these are the things, the few things about the ministry of the pastor. Mynta kine ki long ki katto katne ha kaba ïadei bad ka shakri ka jong ki pastor. और ये कुछ बातें हैं जो एक पास्टर की सेवकाई के लिए बहुत जरूरी है। I have a word for my co-workers in the Lord all around the world. Nga don ka kyntien na ka bynta ki para briew ryngkat bad nga, bad kumjuh ruh na ka bynta kiba don ha ka pyrthei baroh kawei. हमारे सहकर्मियों के द्वारा कुछ बातें हमको मिला। Let's be imitate according to the word of God. Nato ngin ïa pyrthuh bud katkum ka ktien U Blei. आइए हम परमेश्वर के वचन के अनुसार मनन करें। I also imitate according to the word of God. Imitate Christ. And we all, let us imitating Christ according to the word of God. Ngin leh kiei kiei katba kum ka ktien ka jong U Blei, katba pyrthuh bud ïa U Trai jong ngi U Jisu katba kum ka ktien ka jong U Blei. परमेश्वर के वचन के अनुसार मैं भी यीशु मसीह का अनुसरण करूंगा। Sometimes I really feel it's a burden or a responsibility when someone called pastor. Teng teng nga sngew ka don ka jingkit kaba khia, ka jingkit khlieh kaba khraw, haba ki briew ki khot ïa nga u pastor. और जब कोई मुझे पासवान करके पुकारता है, बुलाता है, तो मैं अपने आप को बहुत ही आश्चर्य अनुभव करता हूँ। Because I know the responsibility, the qualification of the pastor, and the demand for the pastor to do, it should be according to the word of God. Namar nga tip ïa kita ki jinglong ba pynam ki jong u pastor, nangta ka jingkit khlieh kaba u don bad ki jingdawa kiba dei na ka jingim ka jong u. और जो पास्टर का या एक पासवान का कर्तव्य है, वो ये है कि परमेश्वर के वचन के अनुसार सब कुछ होना चाहिए। Don't just take the name pastor if it's not fit with our ministry. Wat nym shu shim ïa kata ka kyrteng pastor lada kam ïahap bad ka jingshakri ka jong ngi. यदि हमारे सेवकाई में यदि वो बातें सही नहीं है, तो आप उसका अनुसरण न करें। Because one day we have to give an account to God. Namar kawei ka sngi ngin hap ban ïeng ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei. क्योंकि हमें परमेश्वर के सामने एक दिन लेखा देना पड़ेगा। And may God bless you. Bad to U Blei un kyrkhu ïa phi. May God bless you all. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. परमेश्वर आप सबको आशीष दे। I do pray that you will be the right pastor before God and before men. Nga duwai ba phin long kita ki pastor kiba dei biang ha khmat jong U Blei bad ha khmat jong ki briew. मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगा कि आप एक अच्छा पासवान लोगों के बीच में और परमेश्वर के लिए बने। And before you ordain pastor, you must really know who is the pastor. Bad shuwa ba phin ordain pastor, donkam ban tip uei shisha uta uba dei ban long pastor. और जब आपको पास्टर के लिए नियुक्त किया जाता है, अभिषेक किया जाता है, तो आप इंतजार करेंगे कि पास्टर क्या है। Hallelujah. How many of you understand what we are talking from here? Yes, yes. Thank you. आप लोग कितने लोग समझ रहे हैं? Okay, thank you. Hope you will teach others also. Khublei shibun bad nga kyrmen ba phin hikai ïa kiwei ruh. और मैं समझता हूँ कि आप इस बात को सिखाएंगे। And we will practice in our daily life also. और हम अपने जीवन के प्रतिदिन अभ्यास करेंगे। May God bless you. Ngin leh ïa kane ha ka jingshakri. Shall we rise up and pray together? Yes. खड़े हो जाएं और प्रार्थना करें। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Oh, Jesus, hallelujah. Help us, Lord.